Ha ka Kristeng upa badu kuan badu mensiem bakuin ka jing ai jong try jong yu Jesus Christ ba ka jing ye jong blay lem bat ka jing slok jong mensiem bakuin ken John Renkan bat pi baro ko hen men ka prabiye ngis ngongu yaw blay bla ay ngi sasisien yaw ne ubnai ubat mai jong nus nam ngidwai bau blay nang da nang ri nang sma sukher nang kerku kerdo yangi iway piway ha ka jing pule ka banang kong na ka kitab Genesis matagisni kalan nong ka ba ar po ar kat khot iway hadu kat khandai ngisem baka ong kumni u blay ula tenju yaw Abraham bat ula ong hu ko Abraham te ula jubab hang ne ngadon ula ong tu shem yo khuon jong phi yo khuon ba marwe jong phi u Isak yaw ba phi ye bat khilai shekari Moria batu terwa yu u hangta kum ka jing terwa thang halor uwei nakilum ubangan sakdeo yapi Amen bat prabiye u Abraham hadien balayusneo yakini ka sur ka jong blay kalong kabashtom ban pediang namar u Isak uday u khuon ba marwe bat ba i jong u Abraham penban u Abraham hapdeng kum kane ka jing tenju ula shim yakawai karai dakba u shashkor bat ule yakamon ka jong blay wat kalong kaba hadu kata-kata ban pediang nagbenta jong u dena kata kadaw yo Abraham latip bala khodru kum ukpa jong ka jingay ngi baro kerpang akum kene kipor ngi kendu yak jing tenju bagi jing hakibun kirukom haying hasam haki jingadai bat ke imlang salang bakum ta terter penban ngishim ya kanuksa jong u Abraham ngimdai bandu jingkermen ngiai teli telan hakamon bakhuai ki jong blay da ke jingai wat don ke por ki bang shem shitam hadu kata-kata ban pediang ai ko men ko para ba ye ngin phai show Abraham pa jong ke jingai bangin yasno telitelan bad ublay haki jingmot ki jing perkhat haki tien ki kam hak jingadai haying hasam ha ka imlang salang ha ka balang hi baro kawai kijing tenju ba kijing kinwan langba lese kijing pang kijing stam kijing kerdu kijing duna ki kam kijam kumalong menta bat kiwai handa ublay tip o yu i yaki ay ba kay baro kijing jia agni ka slap rotai ngidwai ba ublay nam ino yangi ngisyan ya u da kijing ngay hagane ka mas bakhuay ngay ngu yaw blay rangkat bat i krisi siem ba kaying kasam ba ublay la kerku kadoy i nginang duway bay nang don dan kijing koy jing kia hagamed kamen siem ngidway kerpang nagbenta kijing tmu ba pher bagin men ki para kila wanra hagaduan ka jong blay lamba kane ka yu kris bakhuay nagbenta i kong joy nora lengdo yaki khun kiti baking kasembaro yai Daryl kahit Frederick Potam Eric Potam Meban Penskhem Dominic Potam Graceful Imemrit Potam ya Imanashana Manuel Potam ya Dwisibon Malngiang Balatheo J Sotun Iban Rilang M Patau Loris Paryong Adelina Paryong Albinus Khaluki Alan Khaluki Makrita Malngiang Makaying Kasam ngidwai bau blay
ai ke jing ko jing khia hakituk bapang wisdom bad ia ke bakoi bakhia boble unangda nangri nang suma sukher iki man lagasni ngidwai kerpang hoble bad it hakijing ie ke jing u ikimen sim baro ke boble la khonno shiladi kerpang ya i ba Dionysius nongrum Drusilla Kharkangor Joy Kharkangor Yai Archbishop Dominic Jala Darisha Mary Rambai Michael Jala Badrisha Motho Samuel Jala Clara Kate Kriam Valentine Blood Kriam Amanda Janai Maulong Veronica Maulong Christina Esther Bibiana Harris Maristela Maulong Angelina Maulong Ioannis Maulong Ritalis Maulong Richard Paku Rani Besto Maulong Lydia Kharduj Genevieve Shadab Yai Sister Viola Shadab Felista Shadab Veronica Langsti Kelvis Langsti Christina Langsti Anselmus Pongrop Michael Santo Kharmujai Edward Siem Paitimai Siem Andriana Kharkangor Jeronimus Kharbangar James Kharngap Kanta Kanti B. Rapthap S.R. Simli Pius Ratan Rana Priya Mary Kharsimyong Ailosius Nyota Baria Baro Kimensiem Kibdang Dan Kamlam Kijing Duai Kijingi Bau Play Lembakan Ika Eucharist Bakhuj Hakijing Ie Kijing Isnay Kijing U Un Aino Haki Ya Kijing Sub Neng Kabom Jukun Ngipen Bet Penbiang Ilade Ban Penbiang Ikini Kijing Kerku Kijong Play Dagwas Sashi Sien Ngipan Maab Yala Kijong Kilai Kilat Kijing Plot Kijing Duna Brio Jingi Baro Nga Pla How Play Bren Bor Baro Berhepi Ko Henmen Ko Para Bangala Le Pop Shibune Dakijing Perkhat Badikik Tien Dakikam Badikijing Le Klet Dakijing Le Palat Jonga Dakijing Le Palat Jonga Dakijing Le Palat Bakrawe Jonga Namar Kata Nagarpad Ika Maria Bukhuj Kabayasa Kathe Suti Yaki Angel Bagarukhuj Berhepi Ko Henmen Ko Para Banduai Nakabenta Jonga How try Ublay Jongi Ublay Bren Bor Baro Nisne Yangi Berendala Map Yiki Pop Jongi Unyalam Yangi Shakijing M Bom Jukon Go try to Isne Go Chris to Isne Go try to Isne Dong Nidwai Go Blay Me Ubalang Baga Jing A Jong Kajing Ting Kuon Melamon Yangi Ban Long Ki Kuon Jong Kajing Shai To I Nikat Pat Bangin Shat Telep Haka Jingdom Jong Kajing Bakla Henry Bangin Pau Brabor Kiba Yang Haka Jing Shai Jong Kajing Shisha Kerku Kerda Ablay Chaganrat Ikine Kihinman Ki Para Ki Kuon Kikti Kibalwan Rai Ki Jing Tmu Bapera Per Haka Duan Kadupat Ki Jong Me Yakiba Pang Kibistom Ablay Chaganrat Daka Bor Jong Kajing Pen Koit Pengkia Jong Me To loy to lao to weng to kandat no ikijing pang jing stambaro bakin yo ikijing koy jing khiak bakham kloy ya ki bakoy bakhia dakakti beren bor jome to da to kare ki man lagasni bakin light nakino kino ki jingma jong kan ki prathai bad ben ai ka bor bingila ban yene ha ki jingai wathap deng ki jing tenju ki babun ha ki jing em jongi ya ki men sim ka bakordor ki mamla khot na shilade ha ki jing ye Jing isnay blay ki jung mi To yalam no iki shek jing suk neng ka bom jukon Daw try jung Jesus Christ ukhuon jung mi Uba em bada sin sharang kat bat mi Hai ka jing along ka way jung men sem ukhuon Way blay junom la junom